Good morning. Ngai ko Blei PIW ki hep ki barit kat ki bala ban pet ya kenika program ka bamenta ban ngangit scam ba piri shat pia klan bat ngai ko Blei snam thamai ka basuk ka bakamen ya PIW baro. Te shwa bengin ya shakmat ngan pule na kaktien ka jong Blei ka shiti shakinong room ka lanong ka bapra ka dokot ka ba arpo pra. Bat ngia tip ru ba ki e baro Jingiatrei lem ya kaban penbha ya kita kiba it ya Blei ya kita ken ya kibalakot kat bakum ka jingtmu jong tengin ya let shu Blei ha ka jingduai ngiwan hakmat jong me ko try menta ka step ngiwan ban aingu eme na bentai ki jingde bha ki jingde isne ki jong me ko try ngi aingu eme ko try mla don kat bat ngi uni usnem bla let no ba ro shi snem ha pedeng ki jing ki jing pang ki jing stom bangi di benya lyngba henre ngi long kum ne kum bangi long de ba ka jing ka jing isne bat ka jing da ka jing sumar ka jong me to long rengkat bat ngi lyngba jo uni usnem ba thamai kanang bingin la benya rengkat bat me to long rengkat ba ka jing shakri ka bangin yo ha ka ne kapor kam tam inong kren ibadi bansam ya ka kupor na kaktien ka jong me ngipan kini baro ha ka kerteng ka beim ka badon botam ka jong me Jesus Christ amen. Tiha ka ni kapor ngilapoi sya ka benta ka bakongsan ka bengila ban yos ngono ka kubor ka bana kaktien ka jong Blei lyngba jong itemen besan BS Kharpuri. Tishwa bengin yo ya ka jingkren na ngan kerpat ya ka praise and worship team bakan ya lam yangi hakikat tu kat ni teli ki jingroi. Ningkong ngai Blei pi ki hon hep ki berit jong Balang bat kumju uru ngai Blei snem thamai pi haka kerteng ka im ka kerteng ka badon bor ka jong trai jungi Jesus Christ hangai skem ba uni usnem ba thamai usnem arajar arfoi ulong usnem ba pio ya ka ban ya lai loi malai ski school malai Jingiaseng ban lek kai sini sitai sing ba hiang sem balik ski jingiatho balik piknik bat kum ta ter
New snem ulong snem nakabenta jong pi bat jong ilang baro. Hakani kapor ngadon ka benta ya kabanya sam na kaktian ke jong Blei. Katagalong sapang ka Jingiatrei lang. Ka Jingiatrei lang ke jong pi. Hangno kamtam ka Jingiatrei lang kumno ban kring ikiwe siya ka jing penim ka bahau Kristus Yesus. Kabenta ka mangan sim na kaktian ke jong Blei. Kalong katkum ka gospel ka jong u Marcos kalong ka baar. Bat kumju ru ngilak ban syam. Haka gospel ke jong Matias kalong ka bakhandai. Bat kumju ru hau Lukas kalong ka basan. Hang ni pinlap syapang uwe ubriu. Ubodan kata ka jingpang yap siliang ke jong u. Udan haka wei ka sinong. Usyong hang tu huruf surak. Ukrang namar ba umla syuk banyai banyeng. Umla syuk ban literally kita. Ukuhap ban bersai lah dia. Uhap ban syuk krong hang tu. Kadai kata kapor ke bau Jisu uyai. Nak kata kasinong. Bara bau Jisu uwan nak kata kasinong. Ulai hagawai ka yeng. Bara bau Jisu dan nak kata ka yeng. Kipai ba kilawan nak kadiang manakamun laong bala pendap ya tak ka yeng dak kibriu baro. Kamia Mendai tang hapo jong kata kayeng wat naki jingkang yed wat naki jingkang ba kila dap di kibriu mla syu bandrung sibuk dan buan slam kwa bandrung sepo mio lat se bandrung namar balai ala dap lakap ngia kata kayeng ka jong Blei kata kayeng ka bau Jisu don te pila jio sngau sepang kani jitu kana sepang nu pang yap siliang. Tahu pinya sngewbha ni kapor wat yaki. Pinya sngau ya ke ka bau Blei un kren kani kapor lyngba kani ka ktien ke jong u. Uni ubriu bopang yak siliang tip ai sepang tau Jisu. Tip ai sepang tau Jisu bulang kumno. Nrai kidan saungut ki perlok ki jong u. Saungut ki perlok jong u. Kita ki perlok ki ong perlok hi pramaki ki ong te udon tu perlok jongi badon jingpang yap siliang yang ra yu usiu Jisu yang ile alam yu usiu Jisu kita berat sangat yang ya kumno kum tamo u Jisu penyai ki bedeko penpej mala pen emot ki bayap ru mentau ni perlok jongi badan ke jingpang yap siliang u Jisu tang syuk tayu dan yu tang syuk keren mo undi ka jingkhia kum ta berat sangat ki lelej Siau tahu pang yap siliang. Dikit lelek hu. Ngasih mudur mengau yuk tiak. Udang tiak. Kilawan hang ta. Kilong. Baduk. Kina. Yalek sitai sipo Jisu. Nginyara ipi mentah. Nginyalam ipi mentah. Banlek siu Jisu. Utau Jisu lah bentung kia ipi. Tahu pang yap siliang pad uang. Pas ayu tahu Jisu. Kita yang pas ayu. Tang syuong mau. Yang, yai. La yang la yai. Tang syuk tak mau. La jam. Uba yapru la impan. Tawang ni wow ngadang ngasum mental aslam te ngali sum syayeng. Sum ta. Kan menop isum mentadang hendro benai ngasum hendro benai bepang temo umyo sum mdan bapen sum yu te ki ong em don kam sum no ki ba yu ta ki kit ki ba yu syata sekata ka yeng ka udon Jisu ndapoi kata ka jaka la ong kumno ladap mlong syu ban lek kumno ru em ki la ba yu syani siken riang yeng kata ka yeng ru la kam nya mlong syu ban perung sakani kaliang rumlong na sadien rumlong teg yong lem no wei ong yalin no sieng mp le sieng udai ban yok khia uni udai ba Jisu un kta yu ni ubriu kum tau ki lem no ki lai le stom wei ni kita yong nginya kiu setrum yeng kiu setrum yeng ki ra baruta kalong ka ba sibun ba ubriu ba pang ban kiu setrum yeng
Nreki dah kajing sitam ke bajur kila pun payung tai. Lepas yang tai ki pelit. Ya kata kayeng ngasumut dor bagadi kayeng ke basu tap tang dau pelang. Kila liat gitu ki pelang. Kila liat bar kila pet nang tai kila pet au thiu Jisu don apa. Hang ta ki yo utelai ki penhiar do utelai seti cepo. Ki penhiar hang ne khmat jong Jisu. Ndak ki penhiar hang ne khmat jong Jisu pet ki. Wong lama iki pop jong me. To yeng bat to ra ya ka jing thia. Bat to but yang ah. To yeng to ra ya ka jing thia. Uta mar kumta mari ong kumta ula yeng jaj ya ka jing thia. Ula sim ya ka jing thia ula ra. Kita indai jrong ai wat palek khlan ap tungin ra mangi ap. Nomar balai baudang sudah pangte bat thia de kisnem. Hak jing thia ka jing u bosu krong to komnu ra bara ka jing thia am tungin ra mangi kat bakin dahiar kita utei ula mare ula kit bat kane ka bat ka jing thia ula lek sela ka jong ka yeng kata kane ka jing tu khana sapang uta ubriu bapang yap siliang mentah pila yo sngo pila kan mau sapang ni ubriu bapang yap siliang Uni ubri upang yap siliang ulayo ka jing kia day nakadaw bau Jisu pun kia. Lada kini ki saungut kim tre banra ya utau bri umyo jing kia hang no nuru em. Kilaya trailang maki kilaya ralang ya utau bri ba kin yalami u ban yalami u show Jesus Christ. Kila kid you day da ka jing ya trailang ka jong kini ki saungut. Ma piru kumjuk kum ki khod hap ki barit. Jingiatrei lang ka don kam ya pi hayeng hasam. Imei teng ibun kam i pasar yeng ya pi. Knyum na? Saya knyum na em. Knyum na em. Pidai ban yalam pidai ban siem yo sensar daka men siem jong jing kemen. Teng imei ibun kam yang pen salam se gitu ki pela ki peliang. Pin knyom nem. Pin hap banyak trilang bat imei. Teng imei bun kam. Imla ban lek marwei. Don kam menyerap lang ye i. Don kam menyerap ye i. Ha ki kam ki jam hayeng se. Pen sai kau se. Pen sai lam mudai se. Pen pai lam kadut se. Kadai ka kam ram jong pi ba pin lek kita ki kam baro. Mdai dak ba khat nga. Pin lek kam tane. Kamen sim ko bakamen kai mengan le kai pangan le don wei khna ru bau khpa ju u dei ba bedi jing di utau khna uli bot lang yo khpa ban di jing di ban yarap lem ban pen thau lem do ka jing le kai ro ngam le le phi sai le la sha le singiru ta kan ga de jing e trai lang mentai pha pe i me ye hap ibadang rit ba pen pai kendet mo ngan le sabar ngan le that ki jan pi pen pai bhai para mdei banong ngat thai idan we ikna red hakoi ka singa dang le kai hien jong ki parlok dang le kai hing te parlok itai we ikna ibaret iwan i basa kata ka yeng i ong mama pi wan kai seneng ong hoi i mei pa jong ki kim dan nang ta jan ki ong amdet mo nang song neng le chwe ka kamera tanga song tamaroi kumni iwan dai kna red tai kena red di ong kumno yong mama piwan kasne ong hoi ngawan kasne pila jio sngo sapang Jisu tai kena yong nga ngong em ngam pa dio sngo ngasu ong gan ngam pa dio sngo ngan ye tu khana ye pi sapang Jisu ia tu khana ma i sapang Jisu bau long utau im jong jing suk guan sini ka perthaya ka por Christmas ia tu khana yang sepang ki kam ki bau Jisu la le men bau don hakane ka perthai u penyai bedeko pen pai mala i ong nga pinga ya Jisu Kristus kena ibarit itaru ia lap ya ka ketiang jong Blei ya trilang bar kabalang ka ya lap sepang Jisu Kristus baki breu kin sung thu bakin pdiang ye u kin aitil de u kin mani ye u ini kena red ru ile kumta nado bidang red
Ilek kumno. Ialap siapa Yesus Kristus yang Kani kalau kebentar kabamangi ngidai banyak terilang. Hakano kebentar kat penginang la. Ngine terilang bat imei bat ipa. Nya terilang hapok yang maniru kindong lek kani lek katai. Waju kenyum. Lek baik. Pendak baik kikam kijam ke bekiong. Balai nya terilang ya kakam ke jong kunrat. Hang no haba ngidon. Tu Blei un Kyrkhu ya pi hang ni kapor. Un Kyrkhu ya ke jingiaseng kena jong Balang. Un Kyrkhu ru kumjo ibas ngap ngini ke kubor ni kapor. Bar kumjo ru ngak kentu ya pi. Ban pin minat ban puli na ketien jong Blei. Pin yo sibon ki jing mentoy ki badan haka. Kham tam na ki gospel. Ki Southly Gospel, Matthias, Marcos, Lukas, Yohanes, nang tu pinyo si bon ki tu kana ki bau Jisu lale ha kapor ke budang im hani ke petai. Jisu udang im haduk mentah. Ulayap alo keding pernah. Laktep yu. Ndrei ulami pat aksi balai, udang im haduk mentaru. Undon rengkat bat pi, undon rengkat bat ngi. Ha ki por barok jong keji im jongi. Blei un Kyrkhu ya pi. Blei nak bentak keburam jong. Amen. Nga ai ku Blei iaitu men besan BS Kharpuri na kabentah ka jingkren ka bakodor ka ila yo ban sam ha pedeng jungi ni kapor ban nganget scam pila shashkor bha ya ka ni ka kubor ban nganget pinpendon kam ya ka ha ka jingim jong pi ba man la ka sngi tu Blei unang Kyrkhu iaitu men besan BS Kharpuri bat ya ka ying ka sem ka jong iba ro ka we tingin apoi sya ka bentah ka bawai ha ka ni kapor ti shwa bangin wai nginya ruai lang ka jing ruai ka ba henriu spa pra na ka bathamai bat san spa kendai pulai na kabarim. Bat hadian juga ni kajing ruai ngan kerpat yang sajisin iaitu men besan BS Kharpuri bein Kyrkhu benuai. Jerusalem, gerteng Jisu Shirhem. Kina bamentaru kirwaya ro yakajo snap kikina kiarwai snap kiaro klemdawai jamusana ya utrai baikai Panduli kakin klem wai linti shab neng di banyo urom ashu Blei baro snap kikin na kiarwai snap kiaro klem dawai jamusana ya Red bakrau barolam Kirwai lem kisur babam Rendang ba siang ki penjam Husana ki badrong tam Snap kikin na kiarwai Snap kiaro kandawai Jamusana ya utrai. Kajing ai kajong Yesus Kristus utrai. Kajing ai ba jong Blei kupala me kajing selok batiang jong mensim khoi. Tokan long lam long rengkat bar ki jingiaseng kena jong ka Balang. Kumju ki khun kena khun Samla. Ki badan kan kari ba kajaj benriu ka jongi. Mentah sir ki bam jukut ru. Amen.